Iroi try sesin pat ngai keblei pi paro kerteng kebadan bor ke jong try. Tiki jingi kai ngalawan ra shapi mta kesngi ki kular ki jong ublei. Tidi pai lang bat nga ar korin kalanong keba henriu kedekot keba kat pra ayu ke bible ke ong. Bat ngan long ukpa ya pi. Ma pi ru pin long ki kon chen rang bat ki kon kentai yanga ong utrai ubadon bor barok. Ngi iwa kak jen ke jong ublei ula kular yangi ba ma u unlong ukpa jongi bat mangi pat ngin long ki kon kentai ki kon chen rang ki jong u amen te lada ngi long ki kon kentai ki kon chen rang ki jong ublei te ngan ong ye pi la yo asngau bahai ke tukak tien ka ba ki ba pon bha ki ye shep ting ki ya khuslai ki ya ki wen ka dok not ka jong ki ba ki ong bahak wi ka sngi ngin salong ki nong tong om ki nong tho ding jong no re jong no te hen re ngan ong ye pi bala da kat kini ki kular ki ba ublei ula kular ye pi bangin long ki kon kan thai ki kon chen rang ki jong u te ngim tan kam bangin khuslai bangin salong kita ki nong tong om ki nong tho ding jong no da ba buram om dei banga pen lane banga i ben ye ki nong tre kam yeng lane ki ba tre ki kam baria am kran ben ye ki te hen re la da ya kran ye ga jing shisha kini ki brio ki ba kham piang kham bet ki ba don ki kmi ki pa ki ba kham reu spa ki kmi ki pa kim pha e ki ba kin le tre ha ye jong ki brio ban sa tiar lani ban sa jan kenta ha ye ki brio han re kin pen seng da kanu ka kam na mar pa ki don ye ka spa ka phau amen te lada ki kmi ki pa ki ba don ni ka spa ka phau ka ba tang ka tu ka de kim sha e ki khon ba kin le long ki nong sa tiar sa tar ha yeng brio phi tharai ngi long ki khon kan thai ki khon chin rang ki jong uble phi tharai uble un sha e ngi ba ngin long ki ta ki nong tho deng ki nong tong om jong no ngan ong ye pm ka pam la long phai se ka tin ka jong uble pledging mot se pusan se ka tin ka jong uble ka pom sham la kran kai men no ru han re we bala kran ka la ur long ru amen te phi u joseph hapo ri nong we la dim rao yo u han re om cham la long kum rao la kan tiu pan ban yo u kham shalor phi hapo egypt ki hap pan ban ba kin wan ban wa jing bam na u ba ma u la long pan ban u ba kham hapo tang khan diat yo usiem namar kata ngaku ban ong ye pi ba wat nam bo ya kane ka jing ngau shep ting ha ka do not ka jong pi ba phin sa long nong tong om nong tho ding jong no re jong no namar ka ne ka tin ka ba ong kum ta ka dei tang ye ki ta ki bom dei ki khon kan thei ki khon chin rang ki jong play ti phila ban check hi la de ha ka ni ka por ha do pi dei ne em ki khon kan thei ki khon chin rang ki jong play la da phim dei pat por ro play dang ban em ka jing em ka pan so ba hai o play khang ba phin long ken ki te ki khon kan thei ki khon chin rang ki jong play bat phim om don kam ban chep ting ai ru em na mari ki khon kan thei ki khon chin rang ki jong play nganong ye pi u play u tep ban basa ban paja ban kur khui ki wat hakanem sniu kin om sngo khu slai ai ru em te na mar kata nganong ye pi wat nom sngo khu slai kak tin ka jong play hi sin bakala kran kada pendap ru pendap pe sam prapu khandai ka khot ka balai pun riu lai pun nyau long ba ki kular ki jong u ka long kum ka sngi bat upnai ka bat ne junom te kadai ka ji shisha hi sin ba ula kular udah pendap ru kata kadai ka tien ka jong ublei kata kadai ka jinglong ka jong ublei jongi haba ula kular udah pendap ru tenamar kata wat nam sngo shep ting lada pilong shisha ki khon kan thai ki khon chin rang ki jong ublei pi haba ula kular yo abraham mau nyo khon haba ula khandai snam haba ka tengah jong uru kala temen han reu bleu la pendap baleu pendap namar bonget usyakri ule ikaman ke jongu manong ye pi ke jingkular la kular ya baro han rei ompat ha baro la pendap ye ke jingkular balai ke jing artatin ke jing bomget ke jing bom yaisha ke jing bom shania ke jing le bom nyau ke tin ke jong ublei kidai kita ken ki bom shim la pendap no ye ke kular ke ba ublei ula kular la da pi la kloi hi
ban le ya kaman ka jong ublay ngan ong ye phi ki kular ki jong ublay ki long ki ban ne ki bam jukla na mar ublay jongi ulong uju menen menta shadu ki bam jukut badi ke ke bala tho ha ka tin ka jong ublay udah pendap ru ikata amen ka jing kular ka ba kham kraw ngini pet yo anis kal nong ka ba yo anis ningkong kal nong ka ba ar ka khot ba ar pusan te kan ni kalong kata ka jing kular ya ka ba ula kular hangi ka jing im bam jukut kan ka jing kular ka ba kham kraw ka dei kata ka jing im bam jukut ka ba ula kular ban aya kita ki banget ya hanrai ya baro tang ye ki banget ya hoi la kular ka jing im bam jukut hanrai kamut pat ye kita ki bam le ka man ka jong ban yo kata ka jing im bam jukut hanrai tang ye kita ki ban le ka man ka jong blay kin yo ya ka jing im bam jukut te ki badan ka skor ban snap ki badan ki skor ban snap to kin sngaw pikwa ka jing im bam jukut sha ka jing sok ne pikwa ka jing im bam jukut sha ka jing jinjar nama la kulare ka jing im bam jukut sha ka jing sok hanrai ya baro hanrai tangi kita ken ki bale ka man ka jong blay ini pej ar koren kal nong ka banyaw ka khot ka baning kong ko ong kum no namar kata habangi don kine ki jing kular ko ki heb tong ini pen khoi no ya la de na ka jing bitngit ka do bat ka man siem baro da ka ba penjana ya ka jing khoi ha ka jing shep ting yo blay ban yo e ka jing kular ni ha ban kiar no na ka jing bitngit chong ka do ni ha ban penjana ni ha ban im ka jing im ka ba khoi ni ha ban shep ting yo blay amen te long phi kita ki ba khoi ai ki jing mut ki jing perkhat ki jong phi ki long ki ba khoi wat ju tharai snew yenu lamda phi la yo i hi da la ka khmat lamda phi la yo sngaw hi da la ka skor wat ju tharai snew ha wan ya thu manu ru wat ngai biet hanrai ai ki jing mut ki jing perkhat ki jong phi ki long ki ba khoi ai uthli jong phi long ba khoi uban krani ki ki ba te ki ba khoi wat ju tem yenu ru wat ju tem waju ang la ai kusu utai nga nga sok pa la sabut katai nga la sabut utai nga waju ang kumta haringan ong ye phi la da phi pang la da phi shutom shuyet ye la de ai tho ye phi men shisngi habanga sha jing et te habanga la sha jing et nadu ha ka por men met ngala sha jing et hadu jan met pat ha ka sngi ka babon te ka e ka baja andala deb charging it haji shangatep badala deb charging it omlong ban bam sat lani omlong ban bam masla masli de ban bam ki jing bam ki balong plain balong serwa te hendre ngala le bam sat shibon ngala bam ki jing bam masla hadu ba menin ngala yopang meneng kham yo ban le jing seng hendre ai ngu utrangi yo pat ban pelong jing seng hang ne de ga jing ai ke jong play te ngam shem la keno yenu ru hanrai ngala shupan map no blay kapop kapangala le namal blay ngatep bamlong hanrai ngale khnang renga ai ngu pa diu blay bu sempat yang ngau sneng yang ngatang hisngi hi bangala yo khia no menta daga jingai ke jong u namar blay namar ba nganom len shu bangan le ke ju bat ngan long ru ka ji hi kai ki wei ba onda phila de ban sha jing it kam de ye phi ba phin bam ki kinja masla masli la ne ka do la ne ba phin bam sat te kan long ka ji hi kai phi ru te haki por ki balalet nga jule persya hi tang ba imat ba ka met chonga kadang klan kam le henre kat badang ya ki sngi ki por le se ka met chonga kala kham tlot menta te ne le se bangala le si le persya ru kade kata ka ba ublei ajing sneng nga te henre ai ngo ublei po udang sneng tang hi singi ngadang pang namanga de ka breu bom jula sya re ka jing pang henre ai ngo ublei po bleu la pengkhia no nga te habanga pang ngam keno yenu ru hanre nga keno yala de namar ka de ka pop ka jonga hi ka banga ngala le te ai ba utle jong phi ru unom kran snew yenu ru lawan teng gi breu haba wan ka jing duk ka jing ru ha ye ki keno o balai ku su ta hanre ngan ong ge phi la da phi khoi ma phi ki to tang ban wan ha kam pau ni jong phi ru kamla kimla ka jing snew kan nam la ban tur ha ka yeng ka sam ka jong phi haba ki khmat ki jong phi ki pet yeno ai pin pet de ka jing khoi wanam pet bishni wanam pet lorni wanam pet arsap wanam pet snew ki skor ai kin snap ki ba khoi ki ba kentang ki tiru kin tre ki ba khoi ki ba kentang wat jubam sam waju tre jai to waju tre jai pre ki jat ru haba philet ha ki yeng ki parlok
lệch na manta bania slok ya tien ke jong uble bania thu khanai ki e ki batte ki ban long jing kur khu be shi ke jing khoi ka tien ke jong uble ko ong kum no petros ning kong iwe khan riu ko ong kum no ko ong ka tien ke jong uble ko ong na bala tho ngalong u ba khoi to long pi ki ba khoi namar manga ngalong u ba khoi ka tien ke jong uble ka khot yangi bangin long ki ba khoi namar ba uble u long ba khoi ba le u khot yangi shi ke jing khoi ngini pe hebrew kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba khat saw ko ong kum no to be brai ke jing long suk bat ki priu baro bat ye ke jing pen khoi khlam ka taw nu no onom yo iu try baleu bleu khot palat ingi che ke jing khoi namar ba la ong ba khlam ka jing khoi ngim la ban yo iu blei ka jing ka jong blei ko ong kum no Matthias kal nong ba san ka khot ka ba pra ka ong suk ki ba khoi ha ka do nu na ba kin yo iu blei amen namar ka taw bleu khot khnang ingi che ke jing khoi bangin yo iu blei namar ra pi yo iu blei ngan ong ye pi pin chep ting man le pom pin chep ting you try ka ting ka jong blei ka khot ingi kum no ka khot ingi bangin chep ting you try te la da phim yo you try kum no pin chep ting ngan ong ye pi tang ka to ka ni e ki briu ki banut ban le pop persya ha khmat jong no re jong no han re ki ba bon te ha ba don hi mano mano pinam nut ban le persya ban le pop persya te de namar kata ka daw ken ba ublei usa khot yangi bangin long ki ba khoi bangin yo iu blei namar la da pi yo iu blei pinam nut ban le pop han re la da phim yo iu blei kamut pin suk ken ban le pop namar ka taw blei khot yangi sha ka jing khoi baleu khot yangi sha ka jing khoi bangin yo iu blei bat habangi yo iu blei ngi lat ban le pop bat habangi lat ban le pop u blei ru un pendap ken ye jing kular ki ba ula kular ki ba don ha ka chen ka jong blei ka don ka wei ka jing ya thuk khana ka ba ja shi sha te la don wei briu spa ba bat udon tang wei khun chrang ka tanga jong uru kam don chu kala yap no te ka e ka ba ja te ula le tre kam shi pai ken to khon jong ula le no shak wei pat ka jaka te ula yap no shak athma ka ba ula le te ula prakhat khat kane ka spa ka phongan le khum no te ula pha droi ka dur ka jong to khon man sa jing kan mau bat ula don wei ula yar u baju pet u baju khmi ya ka spa ka phau ka jong u haba udang em te ka e ka ba ja te aden ta ula yap no hi uniu breu ula yap no te udon hi ka jing ya te kular ka jing ya kren ka jing ya khana ha ka por ka ba udang dang em bat uniu loya te aden ta ula bu ka nye ka jing ya lilam tiar te dei pat ki tiar barok khot han re khat tu ka ne ki tiar ken ban ya lilam te andala poi ka ka sngi te ka doru la bu hang ta te ka dor ka de ka dor ka bat pat baha te ki we ki mar pat ki de ki ba kham rem te lawan ki breu ki ba he spa ban yo ong ban ya thiet ke ni te ki tiar ha ka dor ka ba ki ya pan ka bot kat ki ba kham tami ka dor ka mot kin yo kita te uta unong trei jong uta utrai pat ubala klat no u ong nga tingam don pisa e ru em te renga don pat hi ka pisa tangkat bangan thiet ya ka dor jong ka dor ukon rat jonga te ngan thiet no mangai te ka dor te ha ba ula thiet ma u paro ki layar khiranya u bo thiet e ka dor ma ki te le thiet iki mar ki ba khamrem te ondala dep nang ta te uta uloyar ulong up shua ka program kam pat kod te hadi natala shim ke nya ka dor pala pet ki chadin bat lo ong kumno lo ong ban la ong bala tho ha kani ka dor shine chadien ba nu ba thiet ikani ka dor paro kaspa ka pho kan dailut ka jong uta te baro kila shui ang deheng na madang ingkong kila kren ben ye u bu thiet e ta ka dor nganong ye phi habangi shakri yo blai bor ki breu kin kren ben yangi han re la dangi nang ban sumar ka tien ka jong ublai la dangi snang la dangi nang ban sumar ya ka hukum ka jong ublai ngan ong ye phi ki kular paro ki bala kular ha ka tien ka jong ublai ka de ka jong ni hoi ki breu ki lawan ben yangi don ki breu ki ong nga banga jai to bangam trai ngam kata han re kim tep ye ga jing sha shi tom ka jonga kim tep ye ga jing sha jing et ka jonga kim tep ye ga jing duwai ka jonga kim tep banga le nga de ka breu ka bala danga trai ka no ka kam ka roi bha ka man bha han re utrai khot ye nga bangan trai ka kam ka jongu ni trai ka kam ka jongu bon ki pa sha kren ben han re
kijing kular pan kin le chno kin le chakita ki basha kran ban tengan ong ye phi la da phi kwa ba uble un pendap e kijing kular ki ula kular ha ka tin ka jong phi ha ban sumar you know phi ha ban sumar yo uble ka ba mot e ka tin ka jong uble phi ha ban sumar yo kumbalong tu la thiet e to ka dor bat ula yo e ka jing kular ngi te ngin shim e ka tin ka jong ha ka do no ka jong ngi da ka bangin le e ka mon ka jong manong ye phi ba phin yo e ka jing khoi phi ha ban puli ka tin ka jong ble da ka jing ngor namar ngani tho ye phi la da phi shu puli ka bible kum to ka jing khoi ka nong wan ha phi han rel da phi puli da ka jing ngor ka jing khoi kan wan ha phi namar ka tin ka jong ble ha ba phi puli ngani tho ye phi ka pen khoi kapan khoi ki jing mot ki jing perkhat ki jong phi kapan start ye phi bat phin yo eu blay baro ar so kan ta ba udon ha jan jong phi ba la da phi yo eu blay ba udon ha jan jong phi phinam not ban le pop ba ha ba phim le pop ublay u sham sngo ba na mar ublay ju ya dan benta bat ka pop ublay u dan benta ba ka jing khoi bat ka hok de na mar ka ta daw sa khat yangi sa ka jing khoi balay bo kwa ban kur khoi ngi bo kwa ban ai ta ki jing kular ki ba u la kular ban ai ngi ki jing kular ki jong ki long ki ba kraw ki ba teng teng da ka khmat breu phim la ban modor ba phin yo e kita ki jing kular ki ba ula kular han rengan ong ye phi ki kamba kin ja ha ga jing em ka jong phi la da phin long kita ki ba khoi nama ka ting ka jong uble ka khot ingi che ka jing khoi namar ka taw wat nom shep ting la da phi long ki ba khoi phi long ki khon kan thai ki khon chan rang ki jong uble te wat nom shep ting kumba baro kila ya phone nga kila message nga bangin salong ki nong tong ong ki nong tho ding jong no re jong no han rengan ong ye pm pin om long da le ru em ublei jong i un kur khu ye gi la dangi long ki jong u han re tang ka wei phin chat ye la de ha kan ka por ha to phi long ne em ki te ki khon kan thai ki khon chrang ki jong blei la da phim pat long persyang ba phin long khnang ba phin om shep ting namar ki khon ki jong ublei ki ba shani ha ublei kim ju shep ting ai ru em namar ni don ha ki jing kular ki jong u bat ula kular ma u yangi ba nado ka po ka me ka jongi ublei ula sumar yangi bat hado ka sngi ka bangin let na ka perthai bat shadow bom je kot ma u un tip yangi te balengin don kam man ki khuslai ki e baro khot pitep la da don tang map tang i wei ru le se dan mano ba hok ka perthai tang phi marwei taru ublei un sumar ya phi marwei wat om shep ting phi ken mau yu enok haba ilong banya dan lang uble ula weng no nang tu ula ram no yo nganong ye phi wat nom shakri blade ha ka ba phi prakhat baya shngan baya bon te banya poilang sha beneng nganong ye phi la da phi shakri shibon ru ka donot ka jong phi ka khoi phen poi sha beneng la da phi shakri la da phi don tang ma phi hi marwei ba i uble ru le se ha ka jaka ka ba phi shakri baro ki ele arsa phi marwei phi khoi nganong ye phi ya phi marwei uble un sa sumar namar kata wat nam pet breu ba shakri uble shakri ben la da om dan ru la dan tang phi marwei ru ka mod ye phi te uble un sumar ben namar kata wat nam chep te nga ong ye phi nga ai man sim ye phi shakri ba hai utrai em ka jing em ka ba khoi ka ba kan tang ka ta hi ban wan ra ka jing sok ka jing kemen ba ka jing slor ha ka jing em ka chong phi to ble ka jing so nyo ban sin shar nyo ban kur khu ye phi lang baro ya ro utrai